Hands up, hands up. You to boot. Close, close, close. Pull back, pull back, pull back. Ïa ka jingïalehkai Independence Cup Basketball Tournament 2022 quarter final sha ka sngi kaba saw, mynta ka sngi ka 12 tarik u bnai Nailar ba la pynïaid da ka East Khasi Hills District Basketball Association ba la pynlong ha madan ïalehkai basketball kaba don hapoh ka shnong Lumshyiap. Ha kane ka lympung la pynlong ban ïalehkai ha ki artylli madan ïalehkai basketball kiba don hapoh bad shabar jong ka nongbah Shillong, bad la phiah ïa kine ki jinglehkai ha ki artylli ki madan, kata ha madan ïalehkai basketball kaba don hapoh jong ka shnong Lumshyiap bad kawei pat ha madan ïalehkai basketball kaba don hapoh NEIGRIHMS. Ha kane ka sngi mynta, 12 tylli ki kynhun ki la ïalehkai ha ki hynriew tylli ki jingïakhun kiba la sdang naduh ka por 8 baje mynstep. Check your passing, Eddie. Defense, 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 defense. Good check, good check, good check. Go back, face the ball, face the ball. Defense, defense. Very, very. Close. Ellie. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.